Ti haswa mengin sajam sya kasngi mengin sajit ya ki member of district council ni kita ki MDC ni ki constituency baper hapo kabri neutrap tiang ne pinyo i kato ni kita ki jingyo i bat ki jingkeli ki bawan longba upai kun kasi khara hapo ka state Meghalaya ke sngap ha ba nadu kasdang nadu menakut bat sa pensyongnya bat bisar benya ya kini ki jingi bat ki jingkeli ki bawan langba upai ba hi nakabri neutrap sya baro ki political parties but kamtam nakabenta banginjit ya kita ki nong yalam lani ki nong thau ain hangte hapo district council the saisin pan shabaro ki pait ba kamtam hakabri neutrap la bide ujaintia lani mangi ki khasi nyaha banjit menta ya ki nong yalam ki ban le hangte ban syong ban yatai ban yathir nakabenta kabha kamien jongi ukun benriu kata hapo ka state Meghalaya tito menta nganom pan slam syu ngan pule kini ki jingi i bat ki jingkeli ki bawan longba upai ba shenoja uma Vincent pala presiden ka MPCC myo i u hangno hungno wat tang ka wei ka meeting ru te ne em pai ba pilai ju yu i ne em ye ima Vincent pala ban ai meeting te saya ai ki comments ki jongpi ato don jingya penbeit sop mo nani kata ka march facing happening ka congress pat ka NPP so rengkham maukhar pentorum kra jayau mau pram bat shajantia hato don jingyo nong mo yano na ka mining policy batmai te ban shongkhop bat jarjar balai ka congress kawengno yelade na ka isi ha ka HADC urbanai shwaka election la bamshngiam daki postnam lane daki buntli kisnam hato kane kamdemo ka jing penthame lane kata ka jing penbit ba balai ka UDP kamsyam la prosha khamjur ya ka jing thumu ka sorkar bat ujim sangma banwanra ya ka MSIPF Acts arjar arpsau kaban petlot ya ka land transfer act balai ke UDP ke trelang bat ke NPP ha ka sorkar jala kat ba ha ki district council pat ke khun persya long kumba bam pok chau bat ban ong pat ba ju bam do sniang te kata ka di jingkeli shangi iwei pa iwei mangi de ban sngotu ye kini gi jingkeli lani kita gi jingyo i ka ba upai ba uyo i haswa bangin sajit ya kita kin nong yalam lani nong mi khmat ki ban le ban shong ang te po district council chushuru balai ka BJP ka yakhun election MDC haba ka tip shai kedar ba omdon chaka bat ki babun kim pediang yaka hato don jingya sutu jingmut mo bat no ban pan pra ki vote ka dei ka shai kedar hang ba ka seng BJP kala tip shai ba hapo district council kam don denti Henry kala penyeng ya ki katok ni ki kertong ngatarai ka dei tangna ka benta ban pen pravot sayang sungtu mapi ko ki pait ba ka bri un neutrap kini ki jingkeli lani ki jingyu i ba ngala pule menta saya pusan bat sa sabha te lashai ka singi kala dei ka singi ka ba pihak benjit kita ki nong yalam lani kita ki nong mi khmat ki ban lej ban thau an yang te ban ra ya ka roy ya ka kiu hapo ka bri un neutrap khamtam ban shna ye ki an ki kondon ban yada khamtam yangi urit pat saisen pat ko ki pat ba nong shong shnong jong ka state Meghalaya sngobha banda jit ya ki briu ki badon ka main set ka ba biarap lani ka bawanra ya ka jingkala hapo ka state ka jongi tangkam tahi saya pensyong dor hi mapi ya kini ki jingthok ki bangla de ban pule lani ban pensngau shapi langbai ni i jingtho i balangkot kublai shubun kublai she jarangu late la shai ka sngi shaki polling station gi jungpi jet ye ki nong mi khman ki badei shi shai ki tai ki nong thau ain om ba phin shubit ya ga sbai lane
ya kapisa kaba magi kiwan ban thiet ye phi tang shi klip mat hakador kaba tat kublai shibun sai sen pan lada phi don ki parlok ki bachan ki jong phi ki bahing asem share ya gane ka jingmut lane ki jingyo i bat ki jingkeli sha ki nang ba makiru kin sngew bat kin tip ba pleng mi ha banjit economic man ki ba reina banta ka jat banreu kublai shibun